Ublay bangi syakri, ulang ublay wat donbor. Bat ngitip kidong kipor hagaji alinti dong kajingim dong ikibreu don kepor kabangi lakurlan kabangi snyaw yem lale nakataka daw wangel jong ublay lawan hau Abraham hagapor kabola du jingkerman namarula jandap shispas nem Lapoy kerta kabaladir bat kabang kemil tisu bakandang urlong kata kular jong leyo nado mi na kali blela kulari baunsan terkui nakapaten jong uhi kiban mi kiban longkeng kapaten jong kajan riu jong kajingai kapor jong Abraham bat kasara kaladir hadu kata-kata tu Abraham hadon nuju marway lem bergasara kila mudur hagam sim jongki berarmud komno kat kajingalam jong blayingi baro silter no bengi mi hado menta baro kira era dam ke bengi laya yang ti hado menta ublay ladan nengkat Henry hado mentapan komno kita kekular habang ilangit lanu kanjia ublelio yo Abraham berkasara kila artutin bakila du jengkermen upha yo angel ju na ka office baganja blay let show Abraham ban yakren badu ong yu upun nom artutin angel jong blay wan how Abraham ong hatu don ke bomla baru try Namar kila don kajing artutin wan keliu angel blay hau habawangel jong blay laong syae kasara kadon sabar penban kayos ngau bagi akran habawangel laong pen sakentup kon serang kasara kalarmun serut Kalarmun serut, wanyel jong try utip baru yai bakalar remun, baru ang balai firmun. Kata kade kabor kapala jong blay la pendek kata kakular jong halor jong Abraham berkasara. Yoroi try, ayo yo blay haga negasni, haga bagayaman wan hani ban yaslok bat pi. Ke minit kendiat haga naga por ke bangin yo ban ya pule ke tin jong blay tong pule na ke kitab bar jongi chronicle kalonong kaba arpau kadikot kaba ar bat kabalai kani kadikot kalate bat kalabat ya kemensim jonga bangin yo ban ya kren haga naga jingseng mentang habra ada khutbah sejrong marga yirkhmat na jengai kalakam yulajan ben penkalai kata kabar gi chronicle ar pewgal nong gat khat kaba ar pat kabalai kaba ong kumni bat u Jehoshaphat ula shepting bat ula IT yalade banwat yautrai Bat ulapan benaya kajing syak jengit ha juda barok baki juda kilaya lumlang banwat kajing yarab nautrai nabaki snong juda baroken kilawan banwat yautrai kapor banwat yautrai Jehoshaphat ulang ubriu jong play ubau play lajit kerpang banlong unong yalam banlong usim jongki Israel ha Jerusalem ulalong ubriu bakerpang sekabia Jehoshaphat ulalong way naki usim ubak kitma kibadan matu banyale usngau tu syai Bat wuyo isai bang man kijing jam jong kakti ke jong blay kadon rengkarpat ban hagan ne kapor kabaw ya lam yakini ki kon Israel
ula longkeng usim hapdeng jongki unong pek unong kmi nakamta jongki barhagi por jong kaji alti jongki kadon ka por paki don kamban wat yau trai ngis ngau thu baka balang haine nado ba pilap diang ya kane ka jeseng yut asmli ka bangsa long haine hau arpunyo arpor punyo pilawat yau trai pilawat yau trai uji suang syarai baduai ngaju perkat bonsen ya kata kentien ke bau jisu keren syarai baduai artli kie ke bakrau tu kata-kata kakam syarai kadai ke jonga ke jongpi ka jing duai ngin penher saute bana jrong boro artli kini ya rengkap komta kakam ke jongblai kan long ka bacam namla klenda ai jing ya thu kendiat ya ka balang sor kam nyau teligi snem ni pelong jing duai nakamta kene ka women assembly namar banis nyau tu ki prab ngejungi bon ki betuk ki bakedro nagata ka daw kajing syarai jongi kajing perkhat jongi kajing pusan jongi kala lejemot nakamta kene ka women assembly nyau setting kata-kata habi pediang ya kene ke kam kumno kan long ka bajok kan bengidon kebut kebor nya persang ban wakilan ini kum kinong sarai kinong pe kinong kmi ya ke kam ke jomblai ngadang meneh bang kiti am step ngadang ken ya ke tagas por bang isya jinggit ha ka balang son kam nyau teligi snap ngaken sisin lai benai nado ba ngisdang ya kajing seng nado ngisdang ban pediang ya kajing seng sisin lai benai tendang laken oh kayo south sin sisnem blen south sin sisnem ni yo kajing dua sya tinggal te multiply ya kata south sin sisnem nyau teligi snem south sin nyau kando sab kundai arupra nhiều sinh nhiều arupra lai teman dia usin balik julan dan papon nak talah kalian buat tampon padang kam samlaro lapoi setengah katakan multiply to ayu eu play pastor dan kam samla ke back pa nhiều sinh nhiều arupra sin sao xin nhiều baik metam tang ala klet ha sao xin nhiều sao la long sao pun nhiều aku kan nang keren nang lat tam lei ya sebabek kini bakla jungi kidai ki bau tra wila bo kini jungi ngim la pan len mo kum ki bre bon si bon la ki la kita bidona to abang perkhat ya kata ngong pleng kato blai la don kat bab ni ni ke jing seng kade ka porliu ka bangi kam syap tinge dei yo slap nalor ki boro ke ni kam syap ting slap yo ala da slap te kum no ken perkat agaknya sen samla hasorn kam ka music seminar hasorn kam ka be hagato ka por ngidang penjaga ka ngadang long sekretariat presiden hagato ka por nagsen samla ni pelong ka music seminar por mentelang how January ki wan ke sahab na Amerika yang ngem ju yo slap ha ka protei kum menta how na January ka slap hadu nong kren ula supek barak saudang ki missionary arnold ki wan ka jing slap ka bas cerkai oni para mengai tang ka por ke jing duai april de ka por ya yong ong ki rutumban yo kawan ga ya yong ka ba bat slap pal rt kom no ki jing seng jing kan long ai mo yo ble hadu ka sni pale slap uhap
Nado ka singi thoding hado bela kot ka jing sang om don slap yero try. Baro ki para bunga kila dap ka jingman kila slay da ka jingman. Kata ka de ka jing ai mo yo blay juba ka jing tuai sa jing. Haswa hagas nem ka ban po ka jing sang. Nilai rung sa kiyeng para bunga. Haswa yung snem ban po ka jing sang. Nilai rung sa kiyeng pragunay. Lajit armut na kuway kadong. Nalayo pa nilai ilang ba di way lang kami nagabalang songkang. Nilai rung kiyeng pragunay. Balik tok ikisa sa skolar, yaki kolar. Jeng pragunay. Ayu pin ay, kanu pin ay, ka kabaw munsim jong bulay wala kren ni piban ay. Maringi lapan banala pa bangin wan. Hakataga hau tau benai kadai ka porngin wan no saying jong pi ngelek ani nga perkara muslim joma ke breu ki badok ki bakedo ngam la mudur ki ai tamban ya ka ai ki berus pa wow nang nongin sem ka bakum kani hatom de ka borba jong play dan ki para bengai ki bom dan lang kenat habangile aying jong ki mdan lang kenat bangsa ngesam kat sebai kendon ngesam haduk kata nrel dah bana kilak kular pat ani sngau jauh mana ka download ki slur bana sekam jong play bat ka long ka jing job ka jing sen ka bakraw spune ya ka thong ka bala ka bang yelamang ka lakot balik ki jing ai baro ki balalum kala pendap penslay ka jing sen tam Jesu la ay gunuksa kat artu kri hitam mo. Now kenarik manobat kemilanti ya ka kambakan wanau kenarik. Ha? Jesu habau kli kisembran jong Jesu ay mapi ki ban bam. Kadai kerukom jong Jesu nabu kapor jong Jesu habalong hi jing sen ba ni don kaman ay kajing bam mo. Hagin ni por bladeb don kapor te dilong pa jong ka assembly ki balong ngin ya pensangan orang ni ajing bam pitip pra bengai tumi klasu senir yang ngenam kongo ikane ngenam kongo ikane u Jesu lahikai bagi dai bangsa ya ki pailang habaki wan si jingseng antaga ngap jar katon adu bagi pra bengai kila pen pau akim su tenan ka bagum kata kajing lut ka babon kajing ai bam ka babon ngin sai pailang jong play now kenarit ubang kemilanti lapsai upai pa baro ngedon kajing ai bam api ki para bengai hagan ega balang hanya mau pulang ublem nomino ha uam don ke bamla ngin pet kendiat ya kane kajing hikai ka bingi yo nau Jehoshaphat anda habaki lapoi hagan aga por ban wak yau try Ecclesiastes om don kapor eke baro kapor ban kemen kapor ban sngosi kapor ban im kapor ban ka kapor ban yap ter don hang tur ka bujer kapor ban wat yano kom ki bangai chanongin wat kano ka bangi don kam ban wat ka jingar no try u Jehoshaphat hagan aga por lawan hirt mayo daki Moab ki Amon badulas ngau tu balaong ki long ki pajba ka ba kraw ban ki jai benri Israel ka jing kraw bar ka jing bun pajong ki nong Syria sa siliang gaduriao baki don ka long ka ba ngau serkai bat ka ba isarkai u Jehoshaphat la don ka jisepting ong gane gaktin ka bingila pule de u Jehoshaphat ula septing prabangai biau tra Jesu pilaban don ka musim septing nak minta ka ne ka jing temu ka badan nak mat jongpi henry pek ya kunuk sau Jehoshaphat wala IT ala de ban wat yau trai wala IT ala de ban wat yau trai ngis ngau tu kum ki breu ki jong play mapi ki parap ngai pila IT ban wat yau trai
Kijing seng duai jong pi, kijing sha jing et jong pi, kidai ki dak kishin hakaba pi wat ya ka jing rap no try. But pitip haba pi wat ya ka jing rap no try. Uyo iken ya ka donut jong pi ba pila IT hadu kano. Uyo i ka donut jong pi pila IT hadu kano. Jehoshaphat ulang ubreu ubau ble ula kerkus kadia. Uyo i nengkong ya ka donut u bat mau la yo wer ya ki palang ki badon rengkat badu ki paranong ya lam ula wat ya ki ula ong bangin wat ya utrai kila IT ya la de bat kila wat ya utrai bat ka jing wat jong ki ya utrai hane kala pen i bada ki babon ki lat kelenti kat kom ka jing ai boleh ki bakin wat ya ki jingarap khamta makmat jong ane katma ki Moab ki Amon ki riupat ba ki babon ki babiang ki atiar Jehoshaphat ba ki pailang jong kim don ki tiar ki babiang ayu banyata ha ki nongsun ki bawan ban hiertma Henry ka jiyada jong u Jehoshaphat bat ki briu ki jong blay day tang kane ka baki wat ka jirap nautrai bat kata ka bor ka baki wat ka jirap nautrai day ka jindwai shajigit pe ka dikhat ka baar bat ki juda ke le lumlang au ka dikhat ka baar hi ulapan benaya ka jing shajing it hajuda baro Piro ki parabnge haga na balang pilapan bana ya ga jing sha jingit pilapan bana ga jing sang duai baro ki parabnge kat ki bakot ki bakia ki la one load haga ying dong try ki balaj baro ban ga don ga jinget ken kam duai ki to ki bam la bang wan sa ga ying dong try ka bangila duai na ta jonggi ken kam yo por banduai maki ban pi ki badang bon ki kam ki jammo bat ke be si ka seng duai ani kam de ka kam ko pakai re ki to ki bom la ci banwan saka yeng jong trai ki kam bon ki kenta begin yo ban ya sai baru trai ha ka di duai hite ba ka por ka bapang besitom unang pang unang sitom uyo ka por ka babon ha banya selok bertrai haki jingtuai haka por banga panghaus nem arpau kaba pila bna banga lapang bom don jingker mensu kadai gitu ko por kaba ngalak milenti imatkan wan gasni ban kot no ke jia pilgrim tang haki ne kerta ngalahun Ala dem IT gajim hau try nadus nam si jar kendai span riupu kendai banga yang jod hakamit jong gajing sang asmli hupna April hakwal peti na dem ki kijat jong briu jong blay ulat duai la penggentang yana nadu gasli banga IT haduk menta ngalong uju briu am don jing peram don jing kelai ruem la kadur kadar kelai mo la temen de seno long suju tela kadur kadar re kata ubriu basapo unang sat hala gasni om abstel pol kade kacingat kan kata ka balang ke jong play ka bala don ka donut ka bagi kedap ka jokem la su ya ka kata ngane ka balang ke jong play ka donut jongi ki bangai mapi ki prabngai habapi IT yala di hau try ban wat ya u daka jingdwai sa digit ka marwe jong ka donu jong pi IT hau try IT ba hau try penbek hau try maru blaze ngau ba ya ki breu ki ba penbek la ka jong ka jingin ban ya don bentalang hakata ka jing wat ya try haka jing wai sha jingit da kaniken karukam wan kata ka khubor kum mengelar wai om dan kebom labar trai ladang IT ho haka por ka bengis ngau ladu jingkerman
Habangay ti hakabor ka jing duay siya jingit. Ublay wala ka kampala kabamlaban kamilanti. Saan pen kan maya pi ya ka Esther kumno. Esther kumno gale. Hatmit hagapor kabam donpor. Ban wajji rapsu nangno. Wadus uba uburam Esther kum kamahade. Ulabu kaya kasni. Kapor kimit ki Persia kabamjo kala. Bambit mano ban rong sausin life house ni mo life house ni bit mano ban rong life house ni sausin hakabakom kita kapor ken ki breu jang ke Esther ki jiu kawan ka chia ka bakrau hakabaw Haman latmu ban penduk khot yaki ban penyap lut yaki baro haba ke Esther lembau Mordekai ula pentip syaka ko Esther bala ban modur bapawan haga bakum ngane kapor haga ne gabor setang mapi ban wat ka nyarap kumno ban lajim langkum ta ladep rai ladep diang ladep sil kemuhor bala ai bor ban penyap ya kita menuju paro. Kebajian. Ke Esther kala lekumno. Kala khot ya ke jing dua sya jingit dan. Ke Esther kala khot ya jing dua sya jingit. Bet haka kitab Esther sau walanong. Kada khot ke bakat riu ke baong kumne. Ong ke Esther ya ke pailang jong play. Onda kumta ka dikot ka bakhapsan onda kumta ka Esther ka la hukum yaki ban penpai ktin sa Mordekai banong kile yalum yaki jiu baro ki pedang hasusan bato ya sya jing it na kumta jonga wat bam bat di laisni man me lane man sngi ngaru bat ki thai samla jonga ngen ya sya jing it komju bat ngeni sa jingit kumju bat kumta ngan lej sapo saus ka bomlong ka bakum ka an bat lada ngan yap ngan yap wow kabor jong ka jing sa jingit kala lo hat mit setang kani kapor ka jing twai sa jingit jong ki pailang kibau Mordekai ula yawer ya kiban sa jingit ke Esther kala sim ya garai ladangai yap ngan yap ka jingmon ke Esther namar bakam de ka an ban rong sausim hapo ilai phusni la don la pau ding du jong ban pendiha ki spai jong la dau seyau ding du saka jing penyap inoi barung maria penyap mreu sey do ding du ksiar ban pedang subhaya ke Esther roi trai ka bor ka jing duai sya jingit ka trekam hanu kata prabade bi hu trai jisu komba pilai ti ala de hu trai ban pelong ka jing duai sya jingit ban pelong ka jing sen duai na ka wai ka por sya jingit klempen bana jing sen du sya jingit klem da ka bala bubek da ka balaru Bapina sim ya kada kam san ai baga dono jo piman kasni pin plejumut kumno ayu ngalle nagam tau try ban don ka jing kun jumut ke Esther ladangan yap ai nganya ban ai saga kam ka jong play ka don kam ka jing kun jumut ladangan duk ai nanduk ngaken mau ke wei ke pla wei prab ngai ha ke wei ke jing seng wang ha bagi pedang ke jing seng ha kata snong jongi nila ya ayut wang ngam tip su ni bam de ha kata snem nomar bala ya sisa na kum ta ke jing seng kala long ko bejok ban ban ha kata snem ki jingger khu jong play ki wan da ka bengim kmilan ti nang no mapi ki para bengai hang neru lada pi don teman sim
Ban it yo blay haga naga kam ka ba menta ka ba khilap dia. Ai klem benut. Ai klem da benut syaka kam jong blay. Ngilios nyo ba kikular lapon ki ba pendam ridon ki ba dan kemu wat ya ka ba kikularu kim dang ai. Nyai mu yo blay haba ki pelong ya ki kam ki bukum kini ki ba don kam man wat yo try. Ki para bungai sisa ba ki wan ki jingarap na ki bangim kemilanti. Mau ko makan mau pian ya ka tuga jing khawai ki sanajar. Mano bang kemilanti ban yo jingarap nau kena. Mano bang kemilanti ban yo jingarap nau kena. Ban na kakti jo kena. Ubang ong ani nang bang dai air baro. Jesus sam de kitu pendak sanajar pat kalantam kana atu kini. Prabangai biau tra Jesu nila duai na umta jongpi nila duai na umta ndege jingseng baro ka semli kala duai na umta jongpi idon ge jinget ke jingseng ka bani ohang ne kalau ge jingseng ka job dasisa namar batu trai om don ke bamla toblen kerku ya ge ge jislok ha ge ge sta nagum ta kurang ju amen but amen.